khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka West Jaintia Hills District lyngba ka National Health Mission ka la sdang ïa ka Social Awareness and Action to Neutralize Pneumonia Successfully ha Jowai Urban Primary Health Centre kaba don ha Lumkyrwiang mynta ka sngi. Ïa kane la plie paidbah ïa ka da u District Medical and Health Officer West Jaintia, Dr. K C Ajar, ha ka jingïalang kaba la pynïaid da ka Dr. Chalam. Ka Dr. M Syngkon, District Maternal and Child Health Officer, ha ka jingkren maitphang ka la ïathuh ba ka thong treikam jong kane ka long ban ïada ïa ki khyllung khynnah kiba hapoh 5 snem ka rta na ka jingpang pneumonia. Ki khynnah kiba ïoh ïa kine ki jingpang ki don ïa ki dak ki shin kum ka jingpang shimet, jyrhoh bad shitom bad ring mynsiem. Ka la ïathuh ïa ki lai tylli ki thong treikam jong kane ka long ban sumar ïa ki khynnah ha ka por ba biang ban lait na ka jingkhlad. Ka la ïathuh ruh ba ha shuwa ban plie paidbah, ki ophisar bad ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah kumjuh ki ASHA ki la ïoh ïa ka jinghikai kumno ban ithuh ïa ki dak ki shin khnang ba ki khyllung khynnah kin ïoh ïa ka jingsumar ha ka por kaba biang. Ka SANS program, ka long social awareness. Social awareness ka mut em kam ïa ki bru ba kin tip ka kjut pneumonia kaba long kum kamon ka kjut pneumonia. Em kam ban tip. Ki paidbah hapoh district ki long kmie khamtam mo, manbei. Em kam ïa ki ba kin tip ka ïa kane ka kjut pneumonia. Ïa ki dak ki shin kiba paw ha u khyllung, ha u khonbuh, hapoh 5 snem. Te ki dak ki shin jong kane ka jingpang pneumonia. Te tang iwei khyndiat ngan ong ba ha u 3 u bnai June mo, June. Te em kawei ka vaccine, pneumococcal conjugate vaccine. Kaba ngi la sdang ban ai naduh u bnai ïa ki khyllung mo, khonbuh. Te ka la ïarap shibun ïa ki khyllung ban ïoh ïa kane ka injection ban lait na kane ka jingpang pneumonia. Namar ka pneumonia ka dei kawei kaba lah ban pynïap shim ïa ki jingim jong khyllung hapoh 5 snem khamtam. Te donkam ban ïada ïa ki, donkam ban ïoh ka jingïada kaba biang ba ki don kane ka injection kaba lah ban ai ïa ki khyllung ba hapoh 5 snem. Nang kin lait na kane ka jingpang pneumonia, kin lait na ka jingïap. Te hynrei nga kwah ban kren hynrei shaphang kane ka dak ka shin jong ka jingpang pneumonia, ka don kawei kaba kham kongsan. Mynta kine ki longkmie kiba don hangne, jingpang pneumonia ka dak ka shin kaba nyngkong kane ka jingshitom ban ring mynsiem mo. Lada ngi shitom ban ring mynsiem, ngi sngewthuh. Kam jingïarap. Ne, khamtam kine ki khyndiat kiba dang rit, kiba dang khyllung mo, kiba dang hapoh 5 snem, hapoh 1 snem, 2 bnai, 3 bnai kumto. Lada ki em kane ka jingshitom ring mynsiem, ka mut ki lah ban dei ka dak ka shin jong ka jingpang pneumonia. Te ai nuksa mynta ïa u khyllung uba 2 bnai. Mo, 2 bnai sha rum. Lada ka ring mynsiem, jingring mynsiem ka long palat ïa ka 60 sien ha ka 1 minit. Lada palat 60 sien 1 minit. Lane khyllung ba 2 bnai haduh 1 snem, 50 sien 1 minit, palat ïa ka 50 sien 1 minit. Lane khyllung ba 1 snem haduh 5 snem. Lada ka jingring mynsiem ka long palat ïa ka 40 sien ha ka 1 minit. Kata ka dei kawei ka dak ka shin ba ka sien khyllung i lah ban don ïa ka jingpang pneumonia. Ïa ki kmie, ki longkmie, ki manbei, em kam ba sngewthuh ïa kine ki dak ki shin. Em kam ban tip ïa kine ki dak ki shin jong kane ka jingpang pneumonia. Ka nin 29 tarik. Te i ha district i nei daw bun kam i te ngi ga launch nin te launch noh i ka ne ka sngi. Te i ka objective yong kani ka SANS to yow pynduna ïa ïap i khynnah hapoh 5 snem na kani ka kjut pneumonia. Kam da tip hi kani ka pneumonia, ini por COVID da sngewbha ha phi, kani ka pneumonia ktah ka ïa ki lungs, lane ïa ki tor ki khynnah. Mynda ïoh pneumonia ki, ingdoh ki, oh, sajaw ring mynsiem, neitei daw ring biang i jingsumar, te bun ki khynnah ki ïap. Te ka wi te ka objective yong kani ka SANS ne ïa u pynduna ïa kani ka IMR. Te ka IMR ka infant mortality rate yong ka state yong i lane yong India. Wa toh kam kat kam wa man kani ka IMR yong i man ka 36. Mut 36, man ka 36 ki ngut ki khynnah kiwa ïap na ka 1000 ngut kiwa da kha. Itei daw kani ka SANS mut ki ka ïa u pynduna noh Kat haduh u 2025 ïoh poi ki i shaduh le. Man le na ka 1000 ki khynnah kiba ïap. Neitei daw ïa kane ka san da launch ki ka ha waroh kawi ka India ïoh pynduna ïa kane ka infant mortality rate. Te kane ka san hashwa u launch i da em ka jingtrain ïa ki medical officer yong i hapoh district, da kine ki expert, da kine ki pediatrician ki da wan train. Dep te da train ïa kine ki officer yong i kamon u chem nyngkong, u tipmit nyngkong ïa kine ki kjut, khnang ba ki khynnah kiba ïoh ïa kine ki kjut u ïoh jingsumar smat ki. Te kine ki medical officer wan mynda poi sha facility yong ki, daw train ki staff yong ki, naduh ki supervisor, ki staff nurse, haduh ki ANM, ki ASHA. Mynda train ki, da train lang ki wa kine ki ASHA mynda lai home visit ki kam ha ki, kam mynda lai home visit ki sha kine ki HBNC, man ïoh u peit ki khynnah, lada ïoh kiba man ba ïoh pher, man ïoh u chem, ïoh u tip ki kamon u peit ïa itei danger sign. Mynda chem ki man wa da pher ïa ki khynnah, te ïoh u refer ki smat smat sha kine ki thaw sumar kiwa biang ki doktor wa ki tiar sumar. Ïoh pynkhreh kam noh ïa ka kane ka san. Te bun hi na kine ki khynnah kiba ong beit na kita ka 36, u ong ïa phi kiba ïap na ka 1000, 15% na ki khynnah toh ki chem i ki hapoh 5 snem, 15% na kata ka 36 ïap ki neidaw ka pneumonia. Itei daw kane ka san em ka le tylli kita ki objective. Nyngkong toh ïoh u protect, wa ar ïoh u prevent, wa le ïoh u treat. Itei protect mut naduh wa kha i khon, naduh wa dang kha haduh 6 bnai, ïa i khon bo da toh u protect ïa ki man dei wa e i, kam ong ki phareng exclusively da ka breastfeeding, toh u e i da ka ïing bu bai haduh 6 bnai. Te toh u ïada ne jam ne kam jong sumar khon bo hi. Katei prevent nan toh prevent hi ïa itei kjut lada jia u wan hi. Kata ka prevention ha kane ka mynta toh i por u e kane ki vaccine u ïada ïa ka pneumonia, kam ka measles, te ka HIB wa ka pneumococcal vaccine na katu la hap i toh katu la prevent ki ïa ki khon bo ïoh pneumonia. Te ka treatment man i tene da ong ïa phi wa